Kestap kabusuk bat kabakaman ya pibaro ki batait ling ba kanega kubor na kaktien ka jong blay kabangiwan ra shapi ling ba ka good news tv jong ka jing sang samla ke chipi snot sat ni yai kublay pi ya ka kerteng ka badan bortam ka jong trai bonong pun im jing Jesus Christ ngits kem ba kalong ka jingker khu ya pi ki basngap mat ki basha skor ya ka kubor ling ba kanika step ka bamenta ka mga kwa banwan ra shapi kalong naki ar ki chronicle kalau nong kaba arpau kada khat kaba khat nyo baki gentian ki badan hapo jongka ki ong komne phimdan kam ban yele ya kane ka thama tu bo be yala de tu yang thek bat khmi ya ka jing pane mutrai bat phi ko juda ba jerusalem wat shap tiang lemne khawet tu khilai la shai ban yele eki namar utrai ulong lem bat phi ka phang preng ka bangabu kalong ka jingkut lat ha ki brio hendrai ka kabu kalong ha ublei kani ka benta kaya thu yangi shafang ka jing job thma usim jehoshaphat bat kim yakim moab bat ki amon haba usim jehoshaphat ulayo sngo ya ka khubor baki moab bat ki amon keni wan yale ya una silyang duriau ula shapting kum unong yalam hadu ban pelong ya u ban it yala de ban wat yau trai usngau thu bau dan nap leng jong jing ma ka bakrau namar kinong syun kiyeng persya yau ka jingmot jing perkhat ka khi phalo le si palong lakloi ban ya le kata kathma pat pen khre yala de nakamata kata kathma kani kalapen snokut lat yau si sendan usim jehoshaphat ula rai ban pen banai ka jing sya jing et hajuda barok habaki juda kilayo sngo ye kani ka jing bana Kilia lum lang kum kinong syong snong nakisnong bapher hapok kahima banwat ye ka jingrap nautrai layathu babaro kilay shimenta hakata ka jingduai sya jingit nadu kirang ba hadu ki khun barit jongki banduai kerpat yaublay baon ya da ya ki na kinong syun kani ka peni baus im kum unong yalam bat ki pat ba kum kinong buat kilong ki basyania atali bat ai tilot ha oblay usim jehoshaphat udan ka jinget hakabor jong oblay hakabau ong hakakti jong me kalong kabor bat ka jingla bat kumta omdan bala ban yeng persyak yame uni usim udan ru ya ka jinglong sisur hakabau udan tanggawai ke jingkerpat kabau ong au blay jongi hatu mem sem bisyar yaki tanggawai ke jing ujor hakmi kumno ki ainong yangi bakiwan be no yangi naga jingyo kenti jome yakamela a yangi banyo pateng yaka batanggawai ke jing thu ka jong u kalong ngamar ngim dan bor banyale yauni upat bakrau ubawan banyale yangi lani ngimtip ayu ngile hendrei ki khmat jongi kilong hame kiparlok kibakordor hakini kisni ki jongi ru ngimat ya ka jing syaptieng kiba bun rukam ha ka jing im jongi harengkat baki thma jong ka jing im dan kitma hakini kisni kibangi yakon ban yo lait lot no na ki jing lien ki basniu kibla pen so sat ya ka jing im ka jongi dan kitma kabangi ha ban yakon ban yo lait no na ka jing pang jing sitam kiba pen swai no ha do kayo kakot bat ka bormet borphat bat ka penlong ru teng teng wat ban pen sngow du bor ru ha ka biadai ba ka jinget ka jongi dan kitma ki wei ki yakon ki kenrum kenram ki daw yeng daw sam ki taru ki dai kitma dan kitma ki biakon lengba ka jingmut jeperkhat ki basniu ki apen sniu doru wat ya ka long brio man brio ba kum ta terter ki babun ki dan ha ki jing kuslai ki bahar rukom ki kot ki lat ha ba ki wat ya ka jing arab namar bakim yo ya ka ei ka ba ki dan kam hatu kum ki parlok ki ba yet ngin ya le hi yakin ki thma ningin ya thu yau tau badan kabor halor jung ki ei baro
Ngikan mau ublay ulaong syai. Kathma kamlong ka jong pi. Kum ki khun ki jong blay. Ngin kan mau baus im Jehoshaphat ulat he lut shaw blay ka jing duai. Ka jubab na ublay kam shem na slam. Haba ublay uyo i ka mensim jong ka jing shania bat ai tilut. Lem bat ka jing penret kepada pensudai la de. Ula syak skor ya ka jing duai jong ki. Ula pai ketien syakir rengkat bat ki jing kular. Bandan rengkat lem bat ki. Hapdeng ki jing Kajing jubab ublay ka ai mensim ya ki. Bakim dai ban syapting. Penban ban penskami ka jingat ha ublay. Kat baki daya senglang ha Jerusalem. Ublay ula kren ling ba nong yu lupa. Jasiel. Badula ong. Tu syak skor pi ki juda baro. Bat pi ki basak ha Jerusalem. Bat me usim Jehoshaphat. Kumni uang utrai ha pi. Wat syapting lemni wat kau et. Namar ka thma kamlong ka jong pi. Henry ka jong ublay. Kumta ka jing job. Kamwan na ka jing klan jong ki tup ki man. Ni ka jing klan jong ka bormat jong ki. Henry ki yo ya ka jing job tat hadin ba ublay usngap. Ya ka jing duai ka jong ki. Kumba ukular ya Moses. Banyalam mi ki khun Israel. Uji suru ukular iki senran. Hakmi ngaru ngalong rengkat lembat pi. Halaka sngi haduk kau bawai no ka perthai. Uni uju ublay. Ubadan rengkat. Barusim Jehoshaphat. Bat kahima jong Ulong ublay ubayat rengkat lembat ngi haduk kini kisngi. Wadap deng ki kotlat jong kani ka jing Banyale ya kita ngidon kam tang ka jing penret ka jongi ha ki jing wai ba ka jing ai tilut. Baling ba sim bakut on yo ban penchat bor yangi. Ban ngin ken mau ki kular ki jong ublay. Ki bau ang himdon kam banyale ya kani ka thma. Tu bo bet yala de to yang thek bat khmi ya ka jing pen mutrai bat pi. Namar ka jing kotlat ha ki brio. Henry ka kabu kalong ha ublay. Tang ladangi pai syau dala ka dok nuwet baro. Ublay uni oban kerku ya baro ki bas ngap ya kani ka kubar. Ublay na kam ta ka buram ka ju. Tungin pendam ha ublay ha ka jinduai, tungin duai. Ka jingu ba ka buram nya ai syame ko kerat lang ba kani ka step ka ba kodor. Ka mehi mela ai yang yi ka kubor ka ktien ka jome. Wat sya ba ni ka kubor kan mi thali na ka sintur ka jong syakri jome. Badia rap bani kubakan rio bandrung haki mensim ki basngap ba sya skoreka kin pediang ya ka da ka jing syam mensim ko kerat makin yo mat ya ka jing pathamai ka jome trai ji suba kodor syimti ka ni ka sni hipa ro si sing it ka jalam jome na dang step jong ka da kut ka jong ka ngin yo mat ya ka jing kerku ka jome ban ngin yo mat ru ya ka jing lam mensim jome ha kerteng jisu ngidam duai pa ngene paro amen.